Steve! Steve! Ki paidbah Naduh Airport Guwahati bat nang ni terter pynphriang buram yo uladu hak Indian Best Dancer Season 4 Steve Jyrwa. Uni usamla badai na kasnong nongsynshar ulayo ya kalat ban wan ai khublei menta ka janmit ka kandai tering unai win ya ki paidbah ka jilla hadin ba kila ai ka jingkershan ka ba borba hadu ba onda yo ban khur ya ka tai ka nam ka ba khrau tam hakari. Yo Steve haka ni ka sngi asenran lang da ka kami jong u ringkat unong hikai na lor kiwe. Mariami ni airport la penriam penben ya u da ka riam khasi ten rai bat ha lenti ulayo ru ban ai khublei bon ba ki paidbah bat nongsynshar kibala ap lupa. Steve Jyrwa ubalayo ra ya kanam ladu hak India's Best Dancer menta kaskinti ulahab pan penkreapat yelade banyak kun sahaka rinsan yakob shat super dancer. Awan lah.